rồi try sẽ xin bạn ngài không lấy pi bảo rõ cái trên cái phần bor của chúng Giêsu te buồn ập trên trong pi là oi ngã con pi buồn em mi cũng pynjah pynjah niuhlieh hati apa khlieh riat te hỏi nhiều te pi là ban phone hậu nhiều number phone te sa phone be iti kong là pi quả của umphniang pynjah niuhlieh là ne pi quả của umphniang penmi snyo là ne pi quả của shampoo là ne pi quả của sabon là ne ka umphniang jak tha là ne uhena là ne powder yong là ne ka tu ka snat te pi shu phone be ini kong te pila ban yo ni kong te la pi ta ka umphniang mi snyo la da pi bon thle penen kam do tu shampoo jongi u best bha te la da phim dan thle pila ban le kat pa phis ngomon tang ba kini ki bata ya ka umphniang pynjah niuhlieh te ha penen kam be da tu u shampoo jongi te la da phile hena la da phim dan rai na re shim be ba tu prek te kamot kan iarap shibon kan kam iarap kloi bha te nga ai man simi phi de bangi kran kai kalong ka bashisha te nga man tala sau bnai nga la ta tikena bha te men chua te phi bangan sat kumne namar bo usnyu jang tu da plat kibri kum yu iri nga bang adon niuhlieh handa danga sat kumne te pau bha na ma ubun bha na kan ni ka benta phi niuhlieh ten ra men ta sau leb leb shure na lor kata menta man kasngiman bang asle khlieh ne baro shikatu nga shayu it hadin arbanai ngai ibyang hadin arbanai te mental dap sau banai te ki ba bon hi ki la de be kisnyu ki ba ayu ki la de be kisnyu ki ba yong te ki ba mi na potolong te wat kini ki bala ta hena ki bala sau nem ki niru dala ta tu hena phila khle ba tu powder yong ki niru ki kla yong kini ki shu sau shwa re ki niru ki kla yong ba na tolong ru ki penmi pada u ba yong te ka yarap shisha la da phile tikena em hisnam pila kia bet namar balai nganut benong kumta bang ayu iya la de borok shikatu nga shajong arsnem ni ki balata rong chemical tenga de balata bha namang lata bha itu mayuri putu mayuri ula penlong ban penmi niuhlieh laki laka te ring ai ko purom shoplay bang ala iarap bha man la kasngi man bahap kisnyu namar ki hap be hapo san telite bat ngam kusngo khuslai kata namar man chua tenga hap be shikam ne em te itu isan teling am don jing khuslai re sapa umi baru namar man chua le kini gi bentang am nyu re shadu shani hi usnyu nakani ka phangle te shadu shani hi dan re te por mi pat nang ne ki mi ki niuhlieh sudah kan te re mata pat kini wala ra kim pat khia janai re nang ne han re ki la pun ki la long la rong yong kan te ki ba bon pat ki la mi be da ki ba yong te shani shadin da ha bon ba dang li be na ma pale dang saw be u niuhlieh na ma pangam yo ta ba re te kini ki benta bang kham yo ban le ba te ki kham yarap te ka shong ha kor kom ta jong pi te phi kwa ban khia kloi te ka mon sau sin shio pi de ban ta be te phi kwa ban ta man ka si ka dang ba shu te sa sa chwa be da tu ka snat sa kan ro sa pen kloj te phila ban khle biang ba tu powder yong la da phi ai shpho shomai ka tu ka umphniang niuhlieh te la da phi ngoluk san ta tang tu umphniang kan ro ba te le ha ta ka kom te phin sa yo be ke jing khia de ba shukran kai mo namar ba ngam jukran kai mne de ni wi brio before ni ngang dan ha kali ong kong ta umphniang mi snyu ang khlami te ngong te thu hok phi tap tu pian em hadi ni ong hoi ngatap te ngatap hi teng te ngong ye i ta da phi ta shpho bilor sia jar bilor phinomi ra hadin pa apply ong ngang la mi hi kong haji sia ta banga kit jingket ba i kit da ju kum to te ong ba oh yom der na da ju ma binga jisu imat de bakit jingket chalum phi der da ju de ba iket jingket yong bakit jingket chalum sha kum to te ba iket bon pala thrai ki sedang ban hap sa ko weru itap tu pia hadir ba yong oh ta de na kata kadaw ti gitu nem ki ba comments banga khlem mi rusnyo kum nam ta kitu ba rokhot ki de ki ba ki khlem le kum banga la patai te la se don ka tu kan ni ki bala le hi kum patai ki khlem mi te ka ta te la se ka de ka klik jong ki hi ka ba mi te han rei ki ba bon hi te ki la mi bat ki ba bon le ki khlem man shim shu namar ba le ki ta ki la mi ki la he ki khlem hap shu hiru te han rei don pat ki badang yai ta be hadu man ta namar ki tang shu i kamut ulas dang banduna te de ki ta bet te kamut une te han rei ki ba bon ki khlem ta shu te don pat ki tu ong kong alar ben pala usnyu ong khlem ta shu rang la i hisnam man tang kwa ban ta biang dang long ne em ong long
ki ong ban mar bang ala iarap palat ni kon ta shure te le bentang kwa ban ta biang te ha kata korukom te nging le ibru ba thok wala ra ki bon ki ong ba kareu thok tang ba e un bichar he te u bana jrong u bala ban yet ya ki khlai ki jongi u do no jongi u tep khamba ngi thok ne ngim thok han re ki bala mat e kata kis ngu thu khamba ba kani ko umphniang ka yarap ne kam yarap ne te u ble ka jing sok nyo ban kur khui pirang baro yar itra te kani number 4 cha khlieh riat